Kulay pi iway pa iway sa sisinpat nga priyang subhay pi siya kanika Amen Faithful and True Channel. Matagasngi sa sisin ka Catechism series ya kaba ngilasange hakanika kelas kebaladep. Bad ngilai siya pang kumno ngi ya pek ya kajinget pat kumno ublay ukwat yangi kumno ngi jubab ya kata kajing khot jong u yangi. But mentakas ngi peteng yak pangi lai no ba kumno ngi jubab ya kan ke jing khot jung blay nglai I kumno u Abraham ula jubab ya kan ke jing khot jung blay mar ude u blay u ban kong u bawan ban pen pau ya la de hangi ba haba uwan shangi de ma u bawan ning kong om mangi kiba let ning kong shau blay te hakane ka Catechism series kepantabaar jong kene kalenong ne ka module badai pang ublay wan shangi ning kong ti nglai ino ya ka bau Abraham kumno ula jubab ya kene ka jing khot jong u yangi te menta the response faith and obedience ka jing kene ka jing jubab ya kene ka jing khot ka jong blay ya u Abraham bat yangi iway pa iway ru bat kumno ngi jubab ya kane ta ke jinget bat ke jing kongu u Abraham ula shem ya ke jing khot ke jong u da u blay kerdan pa kerdan hadin ba ula ai ya ke jing jubab baning kong jong u ya ke jing khot jong u blay ya u ka jinget ke jong u kala sya tenju ublay ula ong ha u ban let kenya ya la ujong ukun ya uba ublay hi dalade ula ai ha o Abraham in pule ya kene naga Genesis arpuar iway bat ar Genesis arpuar iway bat ar an pule naga pantai jong pi hadien kine ki ublay ula tenju yau Abraham bat ula ong ha u ko Abraham te ula juba hang ne ngadon ublay ula ong to shim yau kun jong pi yau kun marway jong pi u Isak yau ba pi bat kilet sya kari Moria hang ta to terwa yau kum ke jen terwa thang halor uway na kilum bangan sakedeu yapi bikene kejik ong jong ublay ha o Abraham te kene kede keba na keba ngila ban sngo ba haba ublay ula ai hi yau kun mentapat ula pan kene ka penlong yangi ban ken randin ban sngo randin ban sngo duka kamen sim Henry lajar kata Abraham walada kalong kumta yukun mamare yu habban it terwa thang haloru wen kilum hari Moria Henry Abraham ulake ula yeng buat alalek syakalenti panpoi syata di lese katno syu kijing objek jong u Abraham unjin daladon ha kejing mut kejing berkat kejong u Henry lajar kata ula ko ungu ya kata ka hukum keba I kumba kalong ngau thamula namar ba ublay ula ai mata ublay upha ban terwa thang ta ta ukun hi ba ula ai Henry ula kata ula ko ungu ya kata namar ba ha u ublay I kumba u long markhong pong ya ke ekeba ula kular kham mensyua te kata kajing yait lenti keba jengai sya ulum Moria da une ukpa temen bat rengkat bat ukun jong u Isak kala dei let's say kajing yait keba jarjar kisu yait bat ngap bait namar ba klempep une Abraham
ubun ke jing mot jing perkat kumta ka jing keli jong ukun jong u isak ubom las ubom siam las ngau thu yak e ke ba dang jia lokeli kopa ha e uta ukun lang brat nakabanta ka jing kenya thang he e uta ukun lang brat nakabanta ka jing kenya thang kani gede haka khot ke ba nyau kopa oi kun luckily hakami ka ding thang hei pade utau kun lang brat na kabanta ka jing kinya thang kani ka jing kli jong une kun jong u isak hakata ka klip mat u abraham u lakrmen walada ka ikumba omdon jing kermen lakrmen walada ka ikumbam don jing kermen ngelaban pe kani haka sitisha ki roman long ko basau tu khat pra te hang tu pat ke ba u abraham ula juba kat khat ba pra juba u abraham ula juba u bleken un sa ai ya kun lang brot ko kun u bleken un sa ai ya kun lang brot u blehi un sa ai kene keri kijing kermen jong u Abraham keban long ru kijing kili yangi ada dia kumju hatong idon kum kene kijing kermen ti kene kijing jubab jong u Abraham kapan pau ya kata kijing ya le bahapo jong u keba udang mat ha kata ka klip mat reu lajar kata lo jubab laka jubab ya lau jong u kun hakawe kaliang u long uba sngau kulmar sapang ka jingkut jong ukun lajong hakwe pat kaliang ulakwa ban long uba yaine bat ubleil lajong ba to kan jia kat ba kan jia kata kade kadau balei ulalong uba kloi ban terwa thang kenya thang yala ujong kun ban ko ngu ya kamon ka jong blei dei tang ha ka khlipmat ka khadu ba ublei ula penkut ya kane ke jing yale ba chapo jong Abraham haba ula ong mentang atip ba fiting ya ublei kane de ka lenong ka khat ar kane ke ju kelenong ka de khot ka khat ar ngamut ong kita khot ke pakat ar kene kelong ke ar puar kitab Genesis ba ublei ong wat kata ti yau khna ne wat le ai ya u mentang atip ba pi sep ting ya ublei ngayo I ba phim benut ya lau kun marwe namar jonga kene kejing ong jung ublei Abraham haba ulu I ba Abraham ulong ubah ko ya ka hukum ka jong u Abraham ulah ben I kat no ka krau kata ke jingej ke jong u haba ulah menjur ban I no nengkong ya ka ying ukpa jong u bat ya kari hakaba ulah syong ulah sa baru ukpa bat ba un lej sya kari kaba umtip syono kadon ula ai ka weipat ka jing pensisa ya ka jinget ke jong u haka sin ke baar ya ka jing menjur jong u ban terwa kenya thang dala u jong kun kumni Abraham u wan syangi kum uwei ubreu uba syania teli telan haublei nakapanta ka nakapanta ba ka sandur ka jong ublei kandu urlong bat kandu yaj te ke jingmi nakane ke ngis ngutu nang ne kabang ngi sim bat ngi sem ngi ngutu hang ne kalong ba ngi ngimdei kita ki bajit yala ka jong ka jingkhot habang I hang ne kumnu blei
ulai Abraham kene ka ai hijing ka yang iba om dei ngi kiba jit ya ka jing khot jengi ya ka jing khot jengi kum kata ka jong u Abraham kalong ba ngin IT ba ngin surrender yala de teli telan hauble bat ban pediang ya kata ka project ini kata ka saindur ka jong blei ka balong ka ba yaper na kata ka ba ngila mudur pangin salek kumne hendrei ngi pediang pat nomor ba ka sandur jong blei kamde ka ba ngi perkat ngi mudur pa ngi saindur ya ka ka ba ngin salek ladau ka jinget jong Abraham kalailam ya banong bakloi ban terua kenya yala ujong kun kene ka pen I ba umsyam lajit ya ka ba umutmu ban le re ula pediang ya ka saindur ka jong blei na ka panta jong kumta ubriu umdei ban syukongu yau blei haka jing bom banse hendrei da kamen sim jong ka jing ngos kem ba jing shania hau bat da ka jing kono ka jing khot ka dawa ba ngi sedang haka lenti ban ya kata ka ba ngimpat yo lupa shano ngin poi he kata ka ba ngila sedang ban ya ne ban penkam da kino ki lenti ni kirkom ba ngilajit hendrei pade bangin sim ya kata katong ya ka ba ngim sim la saindur nata Abraham mata sepang dang ne sepang Abraham mata une Abraham ki gijing mi now Abraham lami lightly ki niam ki bakrau nakapanta ki ju ulong ubreu ubanikong upalang nget sisya ha uwei ublei hato kim siem la jubab tu ki ju haya u jisu ya ka bangi siem ha ka gospel kat kum yohanes ulnong ka papra kat lai pulai ki ong ngilong ki kun u Abraham por pa ki jubab u jisu nangta nakapanta ki Kristan ulong ubanget upaningkong he is the first believer nakapanta ki Kristan panamta ki Muslim nakapanta ki Muslim ru kung manalong nakapanta ki Jew ki Kristan ulong nuksa jong ka jinget ki Muslim ki khat ya the friend of God lok jong ublei ki ong Khalil Abraham long Khalil jong ublei nakapanta jong ki Kristan Abraham ulong ukpa jong ki panget kumta kajing kular jong ublei happy ki kun kin sa long nginda pule kene sepang kajing ong jong ublei ha Abraham kene kejuk lenong khat perangan pule ublei jong ublei da ki kun ki ksiu jong pi baro ki jaj penriu ka perthei kin sayo kerku namar ba pila ko ngo ikaktin jonga ong biang da ki kun ki ksiu jong pi baro ki jaj penriu ka perthei kin sayo jingkerku namar ba kila ko ngo ikaktin jonga namar ba pila ko ngo ikaktin jonga kene gelong ka ba sutena namar ba pila ko ngo ikaktin jonga pin sabun ki kun ki ksiu ki kun ki kti namar ba pila ko ngo ti iya kane la pendep da ka ba ngilong to ka ba ne Abraham ulalong bakloi ban terwa kenya ya ukun jong Abraham ula ai ya kejing pensisya jong kejing nget jong lene jong ngi baro hau blei pengin buat ya kene kusah jong kalong
ka jinget ka ba sutit hakaktin ka jong blei ladang ngibut ya kane ka jinget jong u Abraham kata ka jinget jongi kedai kata ka ba sutit hakaktin ka jong blei ka jing omat jong Abraham kamlong tang ka khana ha kipor men dai da ka pangi pen benaya ka jinget jongi hau blei menta ni pen bena ba ngilong kinong yo pateng ni ki khun ki ksiu jong u Abraham ni nget bo blei ula sim ka sinjam ka banikong banwan ningkong sengi kumba ula le ya u Abraham ula le ya kata khanang ban pen i yangi ba mo u ulong utlong jong ka jing i ha ka jing im ka jongi shu ka nongrim ne ka tlong jong ka jing khot yangi kum ki Kristan lane kum ki senran jong u Kris kalong kaju kum ka to ka jong u Abraham kala dei u blei u balashim ya ka sinjam ka banikong ban khot yangi dei nakane ka daw u jisuhi ula ong shai pim shem lajit yanga henrei mangaken ngalajit yapi yoanis khatsan khanril ka jingkhot jong ublei ka ai bor yangi ban long ki saki jong Kris bat ban nget ba un om ino yangi lano ru wala dei kanu ka jing tenju ka bang yakendu ha kalen tiyat ke jongi ladang ngilong ki bakloi ban map yakitu ba la le sniu yangi kadai namar ni dalade nyelayo yakajing map ningkong naublei lada ni lalong ki bakloi ong biang sisin ban map ikitu ki bale sniu yangi kadai namar bangi yalade nyelayo jing map ningkong na ublei kajing hikai jong kebalang kan sepang kajen ai jong kajinget ka ong kajinget kalong pura kajing ai sngoba free gift ba ublei ula ai hau briu nangta ngila banduno yakani kajen ai kaba shongdor kumba u Paulus apostol ula kedeu lene ula ong ha u Timothy ula ong wage the good warfare holding faith and good conscience ba unyale ya kathama bataka ba bat ya kajinget bat ya kajingatiblem. By rejecting conscience, certain persons have made shipwreck of their faith. Dagba ino ya kajingatiblem don katokan ni kiba la penjot penprai kajinget jengki. Ban im ban he ban san bat ban yaine ha kajinget haduk kebokut bangi dubla ban lek kumta ngidei ban psa ya kajinget dakaktin kajong ublei. Ngidei ban kongu ya utrai ban ngidei ban ngidei kongu ngidei ban kerpat ya utrai ban penroy ya kejinget jengi bat ngidei ban trei halor kane lengba jong kejing it dakaba ngi im kerhai ha kejing kermen bat ba ngin su thit ha kejinget jong kapalang. Mak kapalang karangit ningkong natang sayo ya kata jingit nak kapalang. Kini isim naka Catechism of the Catholic Church nomor sispa ripuar. Pimsem lajit yang Renga lajit ya pi, wan ngalatung ya pi, pa pinlet, pa pin sei kiso kiban yaine. Kumta kat yakaba pipan na ukpa hakakten jonga ngan ai ya pi Yohanes katsan kanril Yohanes
khat san khan riu tementai ngin pe ya sha ka jing im lade halor kane kepai ngila yo jing kai kene R class de tungin sha skor ya ka jing saki jong wi breu ba kerteng suresh une lo kumne hanga hi shimet nga nget hau jisu bat kendiat ngalong Yesrim yo Abraham namar ngam shem bakalong ke basuk ban ong bakal ngalong Krista ula ong unu breu baro ki parano ya trelang jonga ki deki Hindu bat ki Muslim Henry ka jinget ka yarap yanga ban yeng ha ban yeng scam ha ka jinget ke bangadon ujisu upen seluruh barabor yanga Henry uken pendru yanga haba nga long upa atatin ban shania ya kiwe shushu kajinge junga kaya rap yanga bangan yang halor artli ki kicat ki jonga ngakwa ban bud yau jisu Henry kata kamut ba ka ya kata kalenti junga bangan sayai kalong lupa kepala bu bej bu renti lupa nga hap ban shem lene ban wat ya kalenti jonga barabor hakajing sai jong ka kubor babha jong u nga kubur baka jing dwai kapen ken mau yanga sapang ka jing khot jong u blei man ka singi pat kane kaya rap yanga bangan long ubayai ne barabor hau long ne usures de nakabantai jongi ki ei kiba long kiban saya rap yangi de kane gede kawe let's say ngiru kum usures ngi yesem ya kajing ya kendu hakajing im jongi paper halaka jong na we ubreu hawe padu breu ngimlong kaju tingla ban kili abang sengap ya kane kai jinga tu pang sures hato ke jingi omat tu pi kalau nya srim ya ne sures tata kai srim kumno hakajing perkhat jong pi kumno ublei wan ban ya kendu hakajing im jong pi hato pi laju sengau ba ublei ukwat ya pi lalu long kumta kumno kini kidi jingkli ban puson ki ei ki jing ki ba khamat ba pi ya kendu haba pi im ya ka jinget jong pi hau blei ki ei ki klip mat ni ki jingjia ka jing im jong pi ba pi sngau ba ka jinget hapi kalong ka jeliu bala ngam pat kalong ka sibenta ka jong pi ki ei lene mano ki briu ki bai rap ya pi ban penlong do penlong snam ya ka jinget hapi pat abakumta tikile kumno ban ya rap ya pi hata don em ki jingjia hapa pi sngau ya ka jing kemen haba pi im ya ka jinget ke ei ka jing kongsan ke pa pi ai ya kar kom penhe pensan ya la ka jong ka jinget jong pi nangta ke ei ke pa phin le hakine ki sngi ki banwan ban penlong personalize ya ka jinget ki jong pi tikane ketika catechism class di nganget pi layo nakaba ai pi hakane ke sngi ti in saya peteng biang seki kelas ki banwan bad man singi balang nga persiang banwan ra sepi ya ke jing hikai ya kiba ngi layo na kebalang na kapor sekapor kene kamde keba nga ai jing hikai na lade ngai sim na ke jing hikai badan hakabalang keba kene ki jing hikai catechism man katayo ngai sim na keba ka CCBI
ka lapan krek bat ngala sim ya kane bat nga ai happy om dei ke ba ngala shu thau hi manga dengan sim na ke ke ba ka CBCI kala pen krek na ki kot ki textbook tinggal pule bat nga mentang ai pateng happy ya ke ba nga pule nget kene kalong ke bayarap pi iwe padahal kalong ke bayarap sam ya ki we sam ha ki we kenang ba ki we ru kin du bios ngau mo ban pule kalong ke ba pihab ban sim ya kapor handai da ke ba ngabu ha ka YouTube let's say pi shu bu ya ka mobile hanu pi shu ngap ya kene ke ba nga ai happy dengan nget ada kalong kuno ru ti lada pisngo ba kabyang kene ke jing ai junga se pi la ban ai comment ba ka de kabyang la pi ong dang don kam ban pen bah ya kene kar kom ai junga se pi la ban ai se pi ong ba ga kam flow bah ti se pi la ban ai dislike ru ngam lele ngatip ngat ngan selek kham bah ban yarap lem ban sam lem kenang ba kitu ki pampat jo sngew kin du bio sngew to try unyarap yang iwe pe iwe hakane ki jinget jungi jing syania teli telan jungi hau blai in second du biang sin pat hakata yo banuan